Ni pedang semua bahaya pi syakani ke jinghikai halor ki string functions. Ngan yalam ya pi syaki string functions ki balapan i hang ni. Bon naki ki long ki bayarap baha bat la ban pendan kam ha ki jingtray ba man kesngi. Bat kumjo ru la ban pentray kam sya barok ki videos ki bangan sa shna lani ki bangaladap shna. Ti kebaningkong kebangan pen i kadai ke str length. Kani kadai ke besuk tam ha ke bangi donye string value. Tungin syuong no kum hello. Menta kani ka function ka shimya string bat ka nyaw ki number jong ki dak badan ha string. Ti hangni ngidon way r lie saw sun teliki characters. Bat ladangi haban iko ya value jong variable string da ka bapendan kam ya kani ka function ngidai ban ya ka result jong sun ha ka browser jongi. Menta ka function ka babuat ka tray kam ha kani. Ladapi loop ling bau number jong ki string characters da ka bapendan kam ya ka for loop pinsadon kam ya ka mb substring ban shimthik ya ka way ka substring hapo. Ti kum ka nuksa ladapi don ya string jong tungin syuong no my name is Alex. Bat ngikwa ban loop ling ba kani check ya man way u character kum ba ngikwa. Kum ka nuksa ladapi check ya ka jinghikai name splitter jonga ni loop ling ba man way u character hadu bandalap ya ka space bat nang ta nakatay ngi save ya ka kerteng bakhado. Tiningkong ngan iko mb underscore substring. Bat nang ta ngin batay ya ka string bangidon kam ban check. Pidon kam ban batay ya u starting point tingan ong 1. Haka jingshi siya ngan ong 0 bat nang ta ka length ngan ong 2. Bat kani ka di ban iko my. Refresh tingi don my hangtay. Ti kaba kalale kadai kalayat ling ba uni string bat ong kabyang ngin sedang ha 0 bat ngin ong nakabenta 1 2 ngin iko ya katay hangni. Menta kabangan le kadai ngan ong str length o map yanga length equals str length jong string. Nga shna ya u value batumay hangni jong ka length jong uni string bat nang tangan bujili 2 da uni u value. Kat bangarang sedang na u 0 ngala ban bu ya u string length hangtay lani map yanga length hangtay bat kat bangi dang refresh ngiyo ya baro ka way ka string. Bat kabanga laru ban le kadai syuong str length minus 5 hakabakut hangni nakabenta ka kerteng jonga kentup ru ya u full stop. Tinga ong minus 5. Tiga kan shim sun naka length but shu iko yaka my name is refresh but ngiyo my name is. Tikini ki artali ki functions ki long biang baha but daga papandan kam yaka str length kabatray kam siya ka mb underscore substring hangni. Ti ka function ka babuot kabangan le kaday explode. Menta explode kan shim ya string kumbangidon hangni. Tungin syuong 1 2 3 4 5. But ka explode function kan echo explode. Kan break ya ka string jong pi ka plain string. Nadu bas dang siya bakut kan sa break ya ka siya po jong ka array. Ti syuong ni kwa ban shna bat tho ya kani. Nga kwa 1 2 3 4 5 ban bu haman kaway ka element jong ka array. Ngan ong explode string em nganam ong ngan batay ka ay ka ba nga pendan kam ban break ya ka string. Hakani ka kalamat ka day ka space. Ladangi don slash ngin bujli ya ka da u slash. Namar kani kan day ka determinant hakaba ka sedang bat uday u separator. Uni uday u value u baar. Te yamenta ngin don space. Biang ti pila ban pendap ke ay ka ba pikwa hang ni ula banday u asterisk ula banday shisha unu symbol pishudan kam ban batay u ay u ba pia ya ka string explode bat nang ta ka kerteng jong ka string bat katay kaday banday tungin check ya katay refresh array hakani ka kalamat ka jing iko ya ka array klempem pila ban yo i ya ka bangala dep le kaday shu iko ya ka array
Ngilaban ong kala adap set siya ka ari naman ngila adap puli ya kata ha ka jinghi kai ari jonga. Bat hang ni ka ong yangi ngidon ya ka ari. Ti menta lada ngishu pendan kam ya ka ni ka function bat nang ta iko ya ka ha ka jing shisha ningkong ngidon kam men set ya ka ni sya variable. Ti tungin ong exp ari equals ya ka tay bat nang tangin ong exp ari bat ngila ban iko ya ki numbers. Ngila ban pendan kam way r lie saw bat ka tay kan day tang kata. Ti hamar ba uni value uday 0 kan ni kan yaringkat bat 1. Titungin ong ngakwa ban iko 1 ubadai ban yaringkat bat 2. Ti ngila ada pia ya ka ari jongi bat kalong ka bajok. Kumba ngala ong hashwa ngibu ya ki slashes hang ni bat shubujili ya space da slash. Bat ngindon ya ka jo ka result hang ni. Biang ti katay kadai ka explode. Menta ka balong persya ya katay kadai ka implode. Tungan ya lat na kani. Bat pila ban yo ya ka implode function hang ni bala khot ru ka join. Ti pila ban khot ya ka kum join lani implode kat bapis ngokwa. Ti ka bangan le ka day type ya new string bat uday value jong implode bat ka bangin ya implode ka day ka exp array jongi. Ti tungin persyang ya ka. Ti ngilale ya ka tay klem kinu ki errors. Mentala langi iko ya new string jongi. Katay kaday ban ken mau ya kabang ila asdang hashwa klem kinu ki spaces. Tang ba ka ka ba la ban le kaday pila ban batay da u ban pia ya ka area jong pi. Ti hang ni ngala rai ban pendap space. Tang bala dang akwa slash hang tay pila ban shubu ya u forward slash hang ni bat yo ya katay ka result. Tang ba da ka ba pai biang kini ki functions ki day na ka benta ban penkala to but from arrays. Ti explode but implode. But kumbang ila ong hashwa kani la ban tho kum join. Ti refresh but ngiyo tek ya ka jo ka result. Ti ka tay hang tay kadi ka implode function. Ti ka function ka babot ka bangin len kaday ka nl2br menta kani ka function kadi ka batray kam but sukbha habang ya tray kam but ki databases. Haba ka data ka dan ha ka immediate line basis. Menta kan mau ngala ong balada pila depend ya ka jinghi kay basdang jonga pin tip ba. Kani ka hello lani ngaday ban ong hello new line another new line bat ngan bu ya semicolon baka line kadukut hang ni. Tungin bu ya ka kumtay. Tilada nga iko ya kani ngilaban perkhat ka ay kabanjya ngin sayo ya kani. Ladang ikwa ya ki haki lines ba pair tingi day ban pendan kam br. Tilada pim kwa ban pendan kam html na kanu ka daw lani pishim na ka database result pi hab ban shna ya ka function bakam e ban bu ya ki line breaks haka. Kajia haba ki brew ki bu ya nga sya ka database. Ti lada pim la ban shna bat shudan ya ka test bam tri kam haka database ka ba pidan kam shisha ka di ban shu iko klem dan kam ban pendan kam ya ki codes bat bu breaks haka lada kata ka dan jingmut. Tangba lada pi bu nl2br haka bas dang jong string bat ngin shu pen kut ya u bracket hang tay. Pin yo i bakan iko tek haka jo ka rukam bangi kwa ya ka ban le. Ngin yo ya u line break hajrong naman ngila le ya kani. Pendap ya u space hang ni tungin weng ya katay. Teklam ka NL2BR, nginam yo AA hakaway ka line bat ringkat bat ka NL2BR, ngin yo ya kijong ki lines kumbangi kwa. Tingan sange ya kani ke video hang ni namar ngala duna kapor. Kadon ka benta baar na ka benta ki basa jang kini ki functions. Benti kina ban pet yeki. Ngin saya shem shen hi, nga imeburi na shilong nga dap na ka benta ka spoken tutorial project.